Ka Israel ka dang don hapdeng ka jingïaleh na ka bynta ban lah ban pynneh pynsah ïa la ka jong ka ri, katba ka dang pynkhreh ruh ban pynlong ïa ka jingleit hiar thma shapoh Gaza napoh ryngkew, ong u Myntri Rangbah ka ri u Benjamin Netanyahu, uba la bynrap ruh da kaba ong baroh ki dkhot jong ka Hamas ki la dei lypa ki briew kiba la ïap lypa. Haba ai jingkren sha ka ri ha ka janmiet sngi Balang ba la lah, u PM ka Israel u la ïai ban ba ki artylli ki thong kiba kongsan jong kane ka thma ka long ban pynjot thiaw ïa ka Hamas da kaba pynjulor ïa baroh ki jaka treikam bad ki tiar ïaleh ki jong ka, bad ban shim ïa baroh ki sienjam ban lah ban pyllait im ïa ki koidi na ka kti jong kine ki lehnoh. Da kaba kyntu ïa ka jingïatylli lang kawei, na ka liang u Netanyahu u la ong, ka Israel ka don hapdeng jong ka jingïaleh na ka bynta ban pynneh pynsah ïa la ka jong ka ri. Baroh ki dkhot jong ka Hamas ki dei ki briew kiba la ïap lypa, lada ki don shalor ne shapoh khyndew lane hapoh bad shabar ka Gaza. Ha ryngkat u Myntri ïada ri u Yoav Gallant, u Myntri Benny Gantz, u Security Cabinet, u Chief of Staffs, bad ki heh jong ki tnat shipai, ngi la ïatrei khlem shongthait khnang ban lah ban pynurlong ïa ka thong jong ka thma tad haduh ban da ïoh ïa ka jingjop, ong u PM ka Israel. Nalor kata, u la ong ruh ba ka thong ka long ban ïada ïa la ka jong ka ri, ban ïoh ïa ka jingjop, ngi lah ban pynpaw sha ka Hamas halor ka jingshyrkhei, bad ngi la dep ruh ban pynïap da ki hajar ngut ki lehnoh, hynrei kane ka dei tang ka jingsdang. Ha kaba ïadei pat bad ka jingthmu ban pynlong da ka jingleit hiar thma kaba napoh ryngkew sha ki bynta ka Gaza, une u nongïalam ka Israel u la ong ba kane kan sa jia shen, hynrei yn ym lah ban ïathuh bniah ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Ngi la pynkhreh ïa ka jingleit hiar thma kaba napoh ryngkew, ngam lah ban ïathuh lano kumno, ngam lah ruh ban ïathuh bniah halor kane ka bynta. Hynrei ïa kaba ki paidbah hi kin ym poi pyrkhat ne lah ban mutdur. Kane ka dei ka jingthmu kaba dei ban long khnang ba ngin lah ban ïada ïa ki mynsiem jong ki shipai, ong shuh shuh u PM ka Israel. Ka Israel ka la pynkhreh haduh 3,50,000 haduh 4 lak ngut ki shipai ban pynlong ïa ka jingleit hiar thma kaba napoh ryngkew sha Gaza, naduh ka jingjia ba shah thombor ba shyrkhei ha ki lehnoh Hamas kaba la jia ha ka 7 tarik mynta u bnai.